Hallelujah. Yeroi try. Ngai kubli je pi baro ki bios ngau ya ki kubor lengkot na go ke por se go por ha ka channel. Ya ngu yu blay na kumta ka jiya inti jo ka jingim ka bau blay la dron kat na go ke por se go ke por. Par ha ka sngi dan ka we ka benta ka bingin de slok na tin jong blay. Na ke kitab jong Sekharia kala nong ka basau ka tukot ka basipho ka baong na bau bala nyau ben ya ki barit na bau bala nyau ben ya ki barit don sibon ki hagen ga jingem jongi ki ba kano ka beng sedang ngis dang na ka barit am judan bala ban sedang kano ko jing sedang bahkan he sendon lani da ka ba he barabor kalong kajing sedang nei barit unoy tulpa Sekharia klemar tutin ulamat ulashem hagajingem jongu ya kaban penken mau yigini kintin marle seu dei we na kinoy tulpa bang yelaban ong balangkot hagajing tre jo hagajing em ga jo ngitip ba hagane ga por manta ka de ka ayom ka baderu ka sngi mission sonde ya ka balang ga jong blay ka plong la shai ka sngi santrik jong nub nai me jong kane ga snem arpo sao kade ka mission sonde ya ka balang jong blay mekhale badasam kalap long hadu kene ka por ke bamanta kala don ar pe khundai snem gaji alinti jongka kabala sedang haus nem chejar khandai spa khandai posan bat kene kalong ka jing pen kan mau yingi baro ya ka jing trei hageleng commission kinong trei jong ka balang ke ba don hakeleng ka trei hakeleng gi jaka haba apoy ka sngi jong ka mission tonde gitu kan mau ye kinong trei mission jong ka balang hakeleng gi jaka mdei tang bengi kan mau ngi pelong ga jing duai nagmta jongki baga kam ga jong blai kan roy bat kan ya chaprang hakum ga nega sngi nyemla klem la kan mau ya ka por jong ka jing sedang jongi ka barit ka jing ya lunti haga bengilek syapo karbiang long hagitu gi por la khot ngi khot ya ka Mikir Hills house nem si jar khandai spa anyo punyo hakati yo ka khadu jong bnai September ngilami na kanduli dang step hagabo we na ki rangba ulai alam ti yengi iba ebren paksang we na ki reutman ubala shashitam hagitu gi por hamar bodang don hagerta ke junglong samlapura lali on lenti yengi hadu hasiteng lenti bat onda bala poy hakut ke jingal lenti ka ba tip show nang ni sakmat kanno ila ong yengi ba ngatip banyalam lenti pitang hadu kane ke jaka komta ki laingut ki sakri jong try ki la ya sakmat klem tip ban poi shano tenrengi aingo yo blay hakata ka jiyal lenti jongi andala ya cylinder ki lom ki madan yo i ka wege snong rit kabala pau hagik mat jongi badda ka jinget ngeong tongi lek sagato ka snong bad ngin yo ben yekndo ki briu hangto bad klemar tetin na marga de ka border jong ka Mikir Hills kin nang ban kren yagak tin penar ngila lek bad ngila poy hagata ka snong kaba kerteng ka snong umbaso
habang irong kata ka senong ki breu kila i pla yangi namar ngidai ki reu pla kila passion yangi bat ngila kli ki breu hangno ka yeng jong ukang bura urang ba senong kila peningi ya kata ka yeng bat ngila lek sya kata ka jakaban ya kendo ya urang ba senong Andrai ngau si bahaga kata ka sengi don senong kong tang ilap ya thu ya ki kato ka ning yong bangi de ki nong yalap ke ba wan nang te ne po Meghalaya ngi kwa ban pelong jialap haga ne ga senong jongpi kalong ne am yangi bangin pelong ga ji sengalap haga ne ga sengi kyong ngim sa hapo senong namal ki dang de tang ke badang long kasi tenrai paka hagan niam kabaki don kimsha namar kis ngolong nong way sabakim itu itaw yangi kum tagi ong lada phikwa ban le ekata kilet kiu hajrong te waylum ban hangto pila ban yalap namar kalade shabar jong kasnong kum ta dagaman sim kabasngau a rit ngi kongo ya ka jing ong jongki ngilet kiu jrong lum bat hang jrong tau lum la donru ka semmasi bat kata ka semmasi ka badang pendon kam kibriu tengim tip la kin sngau persya ne kinom sngau persya ren namar ke la phaing yang ta ngila le hakliar jong tau lum ban ngila pun khoj ya kata ka semmasi namar balad kre jao deu slap ngemlong man yeng hamadan ni rong hapo ka semasi bat ngi pelong ya ke jingalap bat kelong ke ba pla namar bangi ra bat ke PA system ga berit ke ba pendan kam de ke battery komta habangi late ya kata ka PA system ke bangi ra habangi larwai bat ngilarwai kadon ke jing sawai ke senong namar kare ke senong ka barit baro ka we kikseu ke la wier bat ki khna bor si senong ke le mare ban snap ban pej ayu ke jia bat om tangi khna ki rang baru kat ke badan senong ke laiwan ngila pelong ke jing seng yala bangta daga bar wai kato kan ne ke jing ruai bat kata kalong kasngi ka baneng kong bangi yaban bet yaw sembai kaktin ke jong blay hagan ke senong bat ngis ngokman wala hagan ta kasngi ngem sam khot kala bamut namar kalong nongway kata ka jing rong jong ha ke senong sabangi klem ye kendo yarang ba senong ngi klem khot komta habangi la dep ban bet yaw sembai kaktin ke jong blay ngila lum gitar bat ngila mino nakata senong kat ki badon hangta madjan bat ngi yo ban kuble yeki bat ngi ong yeki ngin sawan pat habangi mi nang ta ngila yat kelenti ban hiar sado kawe ga senong ga barit haga ngila melenti we na ki breu ki ba kumu angel jong play ulawan ngi kendo stang lenti bat ula ong shano pinlat bat ngi ong yo ba ngi de kin nong yalap tin blai komta ula kmen bat ula ya lam yangi lau long badang long hindu rei ula ya lam yangi sha kata ka snong ga bu ong ha kata ka snong amlong don ki kristan na ka balang baptis komta ngi la ya sata ban ngi lapo hando badum bat ha ka ne ga snong amlong ba ha ka step ka babut ha ka ji slok jongi bat uta wen ki rangba ukpa jong ka ying bat ula sngew tu ya ga ji slok baro bat ula ptiang bat ula kloy ban penyeso bat ka balang ka jong blai nado ka ta ka por bat ka de ka ta ka jingya lenti ka banang kong ka balas dang kini ki prab nge jongi bat ke balas dang ro kata ka jing tray
Saya tangkar biang long badai nang ta kalong kum u kendok ubap reading ya kaban penrem ya kam ke jong blay hadu mentah ni ayo blay na kam ta kata ya yo blay la sai gasni ni don ke ding tmu ban le haga na ga snong kabing la yo ban le nadu snam si jak ndai spa nyau pon nyau ban ni yo khobor bahang ni ki para benget kila don hagene ka balang kayeng meniru kala don ban ngi kmen ban ye sem ban ye kendo ban kila sai gasngi ka mission sunday jongane ka snam ar husau ngin yo ban le hangne moso ngi karpat ye pigi para benget loki jor sngo haban kan mau na gum ta jongi katto kan nengut ngin ye le sakne ka snong bangin yo ban yalap susu ka ten ka jongble ka baderu hagen ga sngi jong ka mission sunday doblen kar khu yakine kin ten ke balangkot yoban ai hap deng jong pi hagen ga pon nagabenta ka buram jong jesu amen but amen